Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Haki kendiat sengi balala, ki pat ba nong sesnong kani kanong ba shalong, kamtam kitu ki bala kamyau kerta, ki bahab an pentamai ki kot kisla, na kabenta banyo e kebai bam teman, ki lai kendo jing e shibon, hadien ba ki bor badai pet, ya kani kabenta, ki labta e kinong bam penchen, bakin ha ban airu yau adhar number, haka babon naki kimpat porong kerteng na kabenta u adhar. Halor kani ka jing e jungki, ka Khasi Students Union Central Body, henen kasngi ka khalai tarik unai wing, kelawan cakmat bantuk lari kani ka jing e jungki patba, da ka balai ikendo ru yo Public Relations Officer jong ka EPF. Kani ka kanhon jong ka KSU Central Body, hapok ka jing alam jong Publicity Secretary usamna Rabbo Nongrom, but u Joint Secretary jong ka kanhon Farmer and Consumer Protection Cell jong ka KSU usamna Richard Mokhio. Hakaji kendo badu piaro kila btha iu ba un amshem kabu hakani kam ban penbori kinong bam pension ban perong kerteng na kabenta adhar number namar kani kam hadu menta kadang don hakayeng bisar ba hakli do jongkari ke Supreme Court ban yo yak jing bisar ka bakhaddo teng isu ma nakalyang jongi kum kaseng isu ngidap dak jisokya ba hadian bagi don ki ba apply ke pension ke jongki kim sem na yo sho namar ba kidon ki bam sem na tre ban lengi adhar nrai hadu mentaru isu banong ba nakalyang jongka EPF kya ban nakalyang jongka employees providence organization kya ban suthua ba hadu mentahi ba kani kadang don hapo kasyari ban ni haban suthua ba hadu mentahi ladang ikan ba umpala ban penbor ki beri ba lada kimman man le adha kendu no ikjing mentoi ki jongki nomor ba hadu mentahi ngitep ba ya kani kadang ya hapo ka Supreme Court bat kimla ban penkhanya kata bat ladangi khanya kata nakalyang jongani ka EPF kla penkhan bat ngisoman ong ba nakalyang joka state government ka ban tuklar ba hadu menta ba kidon kibri ba wanne ka pension jongki hangni kla do no bat ngikentu nakalyang joka state government kan tuklar ya kani ka office hangni bat ngikhwi luntiru ba dekiliban le ban chimkhya habide kani ka jing habide kani ka jing pendu no ka jongki ya ka hok bat ki jing toy jongki pat ba